Hato ka Japan kan pynkhlem sa ïa ka Brazil? Ha kane ka FIFA World Cup 2026, ki ïakynduh ha ka round kaba 32. Te paralok, kum ban shu pynkynmaw, ha ka FIFA World Cup 2022, ka Japan ka la lah ban pynlem ïa ka Germany bad ïa ka Spain. Kane ka la dep ban pynkyndit lypa ïa ki riewieid football ba ka ri na Asia kam pat ju poi sha ka quarter final, ka lah ban pynrem ïa kine ki artylli ki radbah na dewbah Europe. Te ka jingkylli mynta ka sah ha ngi, kumba ngi la ïohi ba mynta ka samoi ha ka FIFA World Cup 2026, ka Brazil kan ïakhun pyrshah ïa ka Japan. Kane ym tang ka jingïakhun hapdeng kine ki artylli ki ri, kin thaw ruh ïa ka history. Hato ka Japan kan lah ne em ban pynlem ïa ka Brazil, lane ka Brazil kan bteng ïa ka jingkhlaiñ bor kum ka ri ba la jop san sien kum ka champions, katba kan ïakhun pyrshah ïa ka Japan, ka dei kaba ju lah ban pynkyndit ïa ka pyrthei. Te paralok, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi lyngba kane ka video sha ka Step Channel. Bad ka jingïathuhkhana ha kane ka video kan dei hapdeng ka Jogo Bonito bad ka Blue Magic. Ka Jogo Bonito dei ka Brazil, ka Blue Magic dei ka Japan. Kine ki artylli ki jingkhot ïeit, kine ki artylli. Ka Jogo Bonito ka dei ka mut ba ka Brazil ka don ïa ki rangïalehkai ba kynsai kiba ju don ïa ka skill lane ka dribbling lane ka jingstet bad jingkhlaiñ jong ki. Haba phai pat sha ka Japan kaba ju don ïa ka discipline bad kaba ju pynkyndit ïa ka pyrthei bad kaba ju sar ruh ha ka por bym poi pyrkhat shuh, la tip ïa ka kum ka Blue Magic. Te haba phai sha kine ki artylli ki ri ki la ïoh rung sha ka round kaba 32, ka Brazil hadien ba ka jop artylli ki jingïalehkai pyrshah ïa ka Scotland bad Haiti, bad ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka Morocco, ka la bat ha khlieh duh ka miej ïa 9 point ha ka Group C. Te haba phai ruh sha ka Japan ka la rung sha ka round kaba 32 khlem da shah rem, da kaba ïakhaid bad ka Netherlands da mar la 2 kol, ïakhaid bad ka Sweden bad jop ïa ka Tunisia haduh 4 la 0 kol. Te ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Brazil ha ka round kaba 32 ka ban long ha ka 29 tarik mynta u bnai ha ka por 10 shiteng. Kan long ka jingïalehkai kaba shongshit bad kaba pynkyndit ïa ki riewieid football lada jia ba ka Japan kan jop ïa ka Brazil. Hynrei lada jia pat ba jop hi da ka Brazil, ka jingkhmih lynti ki riewieid football ba ka Brazil ka lah ban jop ïa ka FIFA World Cup ka lah ban urlong. Te paralok, lada ngi phai sha ka FIFA World Cup kaba la dep ha u snem 2022 ha ri Qatar, ïa kine ki artylli ki ri la pynrem da ka ri Croatia. Ïa ka Japan, ka Croatia ka la jop da ka jingïashut penalty da 3 la 1 kol hadien ka jingïakhaid da mar la 1 kol. Te ka lynti ïaid ka Japan wat lada ka lah ban pynrem ïa ka Spain da 2 la 1 kol, pynrem ïa ka Germany ruh da 2 la 1 kol ha ka snem ba la lah jong ka FIFA World Cup. Te ka la pynkyndit ïa ka pyrthei ba ka Japan ka lah ban pynkhlem ïa kine ki artylli ki radbah ha dewbah Europe. Hynrei pynban ka Japan kam lah pat ïa ka Croatia ha ka round kaba 16. Te ka Japan kam dei ruh ka ri kaba la ju poi sha ka quarter final. Bad ngin sa ïa peit kumno kan leh ïa ka Brazil ha kane ka round kaba 32. La ka Japan ka dang ïoh rung ne em sa shisien sha ka round kaba 16. Te haba phai pat sha ka ri Brazil ruh ha ka samoi ba la dep ka lynti ïaid jong ka ka kut ha ka round kaba phra, kata ha ka quarter final. Hadien ba ka Brazil ka la shah rem da ka jingïashut penalty da 4 la 2 kol ha khmat ka ri Croatia. La pynlong ïa ka ri Brazil ban leit ïeng noh dang ha ka round kaba phra. Hadien ka jingïakhaid da mar la 1 kol bad khlem lah pat ban pynrem ïa ka Croatia lyngba ka jingïashut penalty. Shuh shuh ba phai sha ka ri Brazil ha ka FIFA World Cup ba la dep ha u snem 2022 ngi la ïohi ïa ka jingtlot jong ka naduh ka group stage. Hadien ba ka jop ïa ka Serbia tang da 2 la 0 kol, bad jop ïa ka Switzerland ruh tang da 1 la 0 kol, bad shah rem ha ka Cameroon da 1 la 0 kol. Hynrei ka Brazil ka pyni khyndiat ka jingkhlaiñ bor dei tang ïa ka jingjop ïa ka South Korea ha ka round kaba 16. Bad ynda la poi ha ka round kaba phra ka la hap ban leit ïeng noh hadien ka shah lem ha ka Croatia. Te mynta pat ka samoi ka Brazil ka pyni ïa ka jingkhlaiñ bor jong ka, ïakhaid bad ka Morocco da mar la 1 kol, jop ïa ka Haiti da 3 la 0 kol, jop ïa ka Scotland da 3 la 0 kol. Te ka don ruh ka history bad ka khana kiba ong Lada uwei na ki rangïalehkai ka Brazil u thep kol ha man la ki jingïalehkai, ka Brazil ka lah ban poi sha ka thong. Te kat haduh mynta ngi la ïohi ba u Vinicius Jr u dang thep kol ha baroh lai tylli ki jingïalehkai. Te hato sa shisien u Vinicius Jr u lah ne em ban ïoh thep kol ha ka jingïalehkai ka ban sa wan ha kane ka 29 tarik ban khanglad ïa ka Japan ban duh rung sha ka round kaba 16. Namar naduh ba ka Japan ka ïoh rung sha ka FIFA World Cup, bun sien ka ïoh rung beit sha ka round kaba 16. Te kane ka lah ban pynkyndit ïa ka Brazil. Lada ka Japan ka lah ban thaw ki lad ki lynti ban ïoh rung biang sa shisien sha ka round kaba 16. Hynrei kat haduh ba la pynmih ïa kane ka video, ka Japan kam ju pass lane lait ïa ka round kaba 16 ban jam sha ka quarter final. Te paralok, haba phai sha ka jingïakynduh hapdeng kine ki ar tylli ki ri, bun hi ki ïakynduh dei ha ka jingïalehkai paralok. Lait tang ka jingïalehkai ha ka FIFA World Cup ha u snem 2006, haba ka Brazil ka lah ban pynliem noh ïa ka Japan haduh 4 la 1 kol. Hynrei ha ka jingïakynduh jong ki dang shen ha ka jingïalehkai paralok ha u snem 2025 ha ka 14 tarik u bnai ba 10, ka Japan ka la lah ban pynliem ïa ka Brazil da 3 la 2 kol. Te kine dei ki jingïakynduh jong ki bad baroh la dep ïakynduh kumba 14 sien. Ar sien ki kut da ka jingïakhait, katba 11 sien jop da ka Brazil, tang shisien jop da ka Japan. Te lada ngi phai hi sha ka history te, ka Brazil ka dei kaba la jop lypa ïa ka Japan. Hynrei mynta ngin ym kheiñ shuh ïa ka history. Bun sien hi ha ka jingïalehkai football, bun beit ki khyllipmat kiba lah ban pynkyndit ïa ki riewieid football. Haba tang da ki second kan don ka jingkylla, kumba ngi la ïohi ha ka jingïalehkai ba la dep, ba ka Japan ka pynkyndit ïa ka Germany bad ïa ka Spain. Te paralok, shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka video, na ka liang ka Step Channel kan ym lah ban ïathuh lypa ba ka Japan kan jop beit ïa ka Brazil, kan pynkyndit ïa ka pyrthei, lane ka Brazil kan jop beit ïa ka Japan, kumba la ïohi ha ka history. Te sa thoh ïa ki comment jong phi tang kum ka jingsupport lane ka jingkyrshan. Ïano phi kyrshan, lada dei ïa ka Brazil lane dei ïa ka Japan? Ka Brazil kaba tip kum ka Jogo Bonito bad ka Japan kaba tip kum ka Blue Magic. Hato ka Blue Magic kan sar beit naphang, lane ka Brazil kan pyni ïa kata ka dribbling lane ka jingstet ki player jong ka, kumba ngi la ïohi ha ka jingïalehkai ba la dep? Bad sa shisien kum ka jingpynkynmaw ïa kito ki paralok kiba peit ïa ka jingïalehkai na ki link kiba buh ha ka app ka Step Channel, kumjuh na ka website. Sa shisien kum ka jingpynkynmaw ba phin ym bit ban siew wat tang shi tyngka ruh ïa kito ki advertise kiba paw, kaba phi mut ïoh lehse ban ïoh peit. Hynrei kito dei tang ki ad kiba ïalam ïa phi sha kiwei pat ki page. Te kynmaw wat nym siew, namar ka jingdon ka auto pay, ka pisa jong phi ka lah ban lut na bank jong phi, lada dei na GPay lane Paytm. Te na kata ka daw da husiar hashwa ban click ïa ki ad lane ka ïalam hi, pyndonkam da u Brave browser khnang ba kan lait ïalam ïa phi sha kiwei ki website. Bad sa peit ruh ki jingbatai kiba la batai, wat nym kyrkieh tang ban ñion ïa ki link. Te tad haduh ban la ïakynduh ha kawei pat ka video, lada don na phi kiba dang thymmai ban peit ïa kane ka video, wat nym klet ban subscribe, ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.